Kakasi Students Union Southwest Khasi Hills District hak arpu pratarik urisau arah ja arpu sau kalahiar sya kasnong dom yasiat ban let rakhi bat bu sentiu hau mat lum jingtap jong imei it spiliti lingdo langren kum shibenta ban nyau buram yi halor ka jinglong noyalam ka baklam pendam hakaba ila kentat watla ka Uranium Corporation of India Limited UCIL kalaterwa daki klor tingka ba insya ban klong yau marpo kendo uranium naga kendo jong i Kumban supen kan mau, imi ability lingdo langren, pam kwai hadwaru play, ila yeng persya halor ka jing temu ti uranium nadu kisnam kat kandai spa prapo ter hadu kasgi ka jing yap, hakaba imsyam la pendam haki jing terwa pisa bar ki jing berngam berset ki bor sorkar hakita ki por. Ka KSU kalaraki yakane kasgi kum kasgi persya uranium anti-uranium de, bar haswa ban lek bo sentiu hau mat lum jing tap kaladan shwa ka jing yalang le buram. Hakani kasngi la penyat ya kejingelang da usamla Dasterwell ki lingdo President KSU do Lun Circle hakabala yo shwa ya kejingdwai na usamla Plus Borlin Kharjarin Environment and Cultural Secretary Kibala ajeng kran hakani kasngi kilong uba walam box yong u Vice President merim ke KSU bar Chairman SSSS uba balse kharbani u General Secretary FKGGP Southwest Khasi Hills District usamla Forward Man Nongram u President ke KSU Southwest Khasi Hills District usamla Franklin Yong General Secretary KSU West Khasi Hills District bar usamla Pinchai Borlang Rani Publicity Secretary KSU Central Executive Committee Imei ila pendek ila kajong kamram ila rikop ila bat ila ka hukum iklam penkenya ka kendon ka bangiem hana ka peredan ka bonong tawai bat nga kentula idlang yang ibaro ki prasamla bau ding so banong ban bam so ding adong kamot ngam thewe atang yau tau ding re ngamot banong ba ka basir kaitam manta kolong ba lese bonda kini alam ki jongi bat ki basyong hakabor bat ki bomdon hakabor lese ki bam so ding adong man kasngi lan man katayaw man kabanay bat kajaj guru kalong kumne kum bakalong ngala banong habang ibam ya kapisa habangi syathet kapisa man kapor kata kadai kajik penkhenya kandon ka bangimla banya dai la kajong ka nongrim ka jongi nambar ba ding so adong ki punjat kidon teladang ibam ya kapisa lang ibam klop bigi rahas pa kata ro kadai ka wei ka kandon ka bala penjot ini kari ka jongi kumne kumbakalong menta tengah karpat bala lagi dai ki sama ladangi sutu ba kajing yesha ka jongi kajing yakun ka jongi nadu kisnem khandai pho saneng ka baki lelam ki jong moi hoping bat ngi le apteng mangi nadu kisnem khandai pho khandai 8000 ter bat ngi le persyang kan bala ban yakun hala ibor baret rekat bat phi ki sipai samla baro ba karpang ya ki KSU bat yaki wei ru ki samla jong wajai ndu nutrap ba tenteng ila ki khmat jongi ki dalang bunsin tenteng ila kendu ya kijing ya snam parado bat hakawun ki thama ki bang ya kendu sane ya ne kijing khon karang dai he kapo kijing alam ko jonga nadu ki por bat ki bun ki thama ki bang ya kendu hangne kajing yo i ka jongi ya ka ei kalawai ka banwan pat ei kalawai ka bangilamat kadap da kijing kamersim kadap da sukhya hadu kata long ko baong so tham teng yu i kalawai ka badum teng yu i kalawai ka basai tinamar kata ngaso panong ladang iya yenglang misutu ita kanorim tungin klet ya kita ki inum penkhen lagi kendon pada ulai ulai kerpang yang i ya kali kari ke jongi tungin penkhen ya kendon bolobu dakaba ngin penkhen ya kita ki jingbam ki klub ki jongi hakapisa namar kane ka pisa ka bangat heu balong soding adong kolong kane kala penjot lut ya kikam jogja jongi nadu ki bor bakle hadu apijat tinamar kata nga kentu sa sisin barang to ngin kan mau biang sa sisin bang ay hang kan buram yo mo hoping habang ikunan buram ya ime spelti mata kasriha kani kalam ku singiyap kabasaw ka jongi tungin penan buram ya ka da kamet da kabensim da kijimut ju perkhat baro bat da kajingkitli tehre ladang isyong bang ikan mau yo mo hoping ikan mau ya ko ime spelti hari hakikam ka jongi klet ngasngau
kalong le no bat ngi iu kalawai ke bru jongi kalawai jong kadong kathan ke jongi kadon ha ke jing sir lada manga bat mapi ngi la pendep bila ka bentah kan ni ka perthe bang iem la dang ya leit ta kan ni ka perthe ngi la hun ngi la pendep imei ila de blait imai huping de blait bat habang ngi la pendep bila kadong rim ai ba ki pateng ai ba ngin bet di sembai ha ki pateng ki longdin ki jong kan ni ka yengru ba ke longdin jongi ai ngin bet ki pateng ba to sembai jong kadong rim konang pateng usai hon uba kini kirang ba arngut kilo kini ki manjang ba arngut kila bet ai ba unu sai hon unang rehem unang teng leng ba ke jaj bru jungi khaliam no ai kalenong jong uranium andang yang pliat thama ya kalenong ka bangi kong ka jaj meriang ikwa palat kalong kalenong ka ba phin pulia ya ka inalain permit kawai ka baar kalong ba phin pliat ya kalenong ka baar kalong ba phin pulia ya ka kernet kaba pra kaba kaktian kasi kan rong no haka kernet kaba pra kenang ba kumba ka jaj meriau kala angnot la slam nadu ki par bonshwa kumba presiden barang ba jong kaseng laong balda ka sarkar India ka kwa ban klong jubor uranium ka hab ban klong swa ya ka donot jong ki wei pu wei udah khat jong ki isu tenganget ba ki khat jong ki isu ki badan hang ni bat ki bom dan ro bat ki wi ki par khat jong ka jaj meriau nganget nyindon ya ka ju ka mensiam Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya